Kakasi Student Union KSU menta kasngi kakatnyo terik nailar kala penlong dak jingiki ka bajajai kata dak basong kalan mongor haplau jong North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Nigrims kum kadak pan persya ya kejing thumu ban keni jubor ya ki artli ki sit ki bedai ka bha jong jilla Meghalaya ban phalik puli doktor ka bakala dep banyo nak sarkar kemi kaseng KSU ka bedai kaseng ka bapet na ka benta ka bha kamian jong ki samla puli hapo ka jing yalam presiden u Daniel Krim kala leccha ka te ka jaka puli ban penlong dak jing yong kalan mongor bat ya kan ya ka sinjam ka KSU kala shim kum gadak ban penpau ya ka jing persya ka bujur halor ka jing sha kanino ya ki artli ki sit ban nit puli MBBS ka bedai ka bha jong ka jilla ha ka ba ki bor penya jong ka Nigrims kila perung naki khon jong ki no hi kai jong ka KSU kala yang persya ya kani nadu usnam arjar khatar nakaliang jong kaseng ka dak jong jing persya habagi ba kadon ka jing temu ban shimno ya artli ki seats na po ka sentipul jong state kota ban aino shigi kun jong ki faculty jong Nigrims kumangila pan pa jong persya lang bagi lap thai kubor di hani kenti pemerintah ni haban penin rekam habangi pelong dengan ka sit in demonstration hakabangin pan pa jong persya jing kini no ya artli ki seat ako ko state kota ban aino shigi kun jong ki no kay Nigrims amar kum nakaliang kaseng hi habang i ba hakajela ka jungi ki doctors ni taki medical practitioners juna hadu kata-kata kamta may bipit habang ipit ki thanyo kandong habang i PhD CHC ki bagi mdan doktor kajingkwa ka jungi lilay kalong ba kat nang la ban kaming kris su i seat jung state kota ani ko sok sipat kalong ba tangmat penhun iginong hikai jung Nigrims ka sarkar pedeng kala keni jendak no artli ki seats ki bedai ka hok jongari bekerja indri ko jongi kumangis pen kan maru kan ainuksa bahagi por bamenswa ka kun jong kiran bedi kayo ya ka seat napo ka state kota jong ke Mizoram bat nakaliang jongi jek indri Mizur ila persya hadu ba kani ka kun jong ni ka kiran bedi ka hapban sangi ano ya kata kejing puli dan ba ka kota jong ka Mizoram kalian ka state government ting shimi hi pakan le ya kanu kanuru ka dei ban le ban ya keren baka sarkar pedeng kaban nempendu ikini ki seats arli seats dan kalian ka jongi ipan pa ikini ki persya bat nangis kemaruk ngindang ya persya ya kini kejing temu jong sarkar